nga tharai ka la dei ka por ba u rangbah um dei ban leh sting ïa ka bynta kaba U Blei u la pynshet ha u. U rangbah u dei u rangbah. Lehse ka longkmie ka dei ka longkmie. Ka longkmie kan ym lah ban kot kat u rangbah. Lah ban don san ngut ki longkmie kiba long rangbah ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad 95 na ka 100 u rangbah uba long rangbah. Lah ban don san ngut ki rangbah ki bym long rangbah ka rukom pyrkhat lehse. Te namar kata u rangbah un hap ban sngewthuh kaei ka kamram ka jong u. Um dei ban pyrshang ban ïaid lait na kane ka jingkitkhlieh. Phi, nga i ba ha kane ka pateng mynta, ha kane ka juk ka jong ngi, ba ki samla jong ngi, ki samla rangbah ki sdang ban shim ïa kata ka bynta, ban shim khia ïa kata ka bynta jong ka jinglong rangbah. Phi i ka jingïapher ha ka por ba ngi dang khynnah ma ngi bad mynta. Mynta ma ngi ki kpa ngi leit buh skul ïa ki khun. Phin ym kham i mynshuwa ba u kpa un leit buh skul ïa u khun ha ka por jong ngi. Te kata ka dei ka jingkylla kaba phi hap ban notice, phi hap ban peit. Mynshuwa phi i u dkhar, dei tang u dkhar ba leit buh skul ïa u khun. Mo, u kpa ba leit buh skul, leit shaw skul ïa u khun. Hynrei mynta ki kpa Khasi bun bah. Te ka dei kane kaba ngi donkam ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Te hynrei teng teng lada ngi leh sting, mo, ka don ka rukom pyrkhat sting ka jong u rangbah. Ka kamram jong nga ka dei tang katto. Te ka don ka jingma ïa ka jaitbynriew. Lada u kpa u shim tang ïa ka bynta ban shu pyndap pisa ïa ka jingdonkam ki khun, lait nangta kam dei shuh ka bynta jong nga. Te nga sngew ka dei kaba bakla. U rangbah u dei ban shim ïa ka rangbah, ïa ka kam rangbah. Phi, nga kwah ban ong kein, lada baroh ki rangbah ha ka ri Khasi, ki shynrang Khasi jong ngi, ki shim ïa ka bynta ban long rangbah. Mut haba ong lang rangbah phi, phi pynïaid ïa ka kam, mo? Phi synshar ïa ka ïing ka sem. Ha? Haba phi synshar ïa ka ïing ka sem, phi synshar ïa ki khun ki kti. Khamtam kane ka jia bha ha shnong kyndong. Shnong kyndong u kpa, kham ñiar ba u kpa un sneng un kraw ïa ki khun. Ïa kane ka jinglong tynrai ha u briew, ha u khynnah ba un tieng ïa u kpa, la bsuh da u nongbuh nongthaw ba kan don. U khyllung khynnah un ym tieng ïa ka kmie, un tieng beit ïa u kpa. Te tang nangta phi la sngewthuh ka tynrai phi. Te lada u kpa um leh hok ïa kata ka bynta kaba u dei ban leh, kaba U Blei u la bsuh ha ka jingim ka jong u ba une u khun un sheptieng ïa u kpa, utai u khun un bakla ka lynti. Namar utai ka kmie kan ym lah ban pynïaid ïa utai u khun. Namar kam don te ka jingsheptieng kaba U Blei u bsuh ha u khun ïa ka kmie, hynrei u bsuh ïa u khun ha u kpa ba un sheptieng tang ïa u kpa. Te lada u kpa u pynïaid ïa ka ïing ka sem, u synshar ïa ka ïing ka sem, u ai por ban sneng ban kraw ïa ki khun, u don ka jingsngewthuh jingmut bad ka kmie ki khun, u tei ïa ka longïing longsem, te ngin ïoh ïa ki longïing longsem kiba khlaiñ. Te kumba ka long mynta ha ka jaitbynriew jong ngi, ki tlot ki longïing longsem, ki synjor ki longïing longsem. Ka jinglong kmie long kpa ka duna lane ka parenting ka duna bha ha kine ki sngi. Te dei na kata ruh ngi i ba ki jot ki khun samla ki jong ngi. Phi, ka synjor te ka longïing longsem. Ki lyngkrang ki khun samla jong ngi. Ki khun samla lehse kim don kata ka jingsngew juh ha ïing ha sem, mo. Kin hap ban mih shabar, ban wad, ban pynsngewtynnat ïalade bad ki lok ki jor ki jong ki. Te hynrei lada phi synshar ïa ka ïing ka sem da ka jingstad, pyndonkam ïa kata ka iktiar ba U Blei u la bsuh ha ka, mo, ha ka jingim jong phi ba u khun un sheptieng ïa kata. Ryngkat bad ka jingstad ka jingshemphang, phi wanrah ka jingsngewjan, ka jingïajan hapdeng u kpa ka kmie bad ki khun. Te haba ka don kane ka jingjan bunsien hapdeng ki kpa ka kmie bad ki khun, ka wanrah ïa ka jingtylli jong ka longïing longsem. Bad haba ka wan ka jingtylli ka longïing longsem ka khlaiñ, ka ïadei jingmut, ka ïahap jingmut. Te haba ka don ka jingïadei jingmut ne, wat u kpa ruh u sngewtynnat ban poi ïing kloi ban ïakynduh noh bad ka kmie ki khun bad ki khun, bad ki khun ruh ki sngewtynnat ban poi ïing kloi ban ïashong bad i mei i pa, ban ïathuh khana, ban ïakren ïa kiei kiei ki bynta kiba dei ban ïakren. Te nga sngew kata ka dei ka bynta kaba u rangbah u hap ban pyndonkam ban ïoh pat sa shisien ïa ka longïing longsem kaba khlaiñ, ban ïoh pat sa shisien ïa kata ka kyrdan, mo, jong ka jinglong rangbah kaba pura hapdeng ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Te bad nga ngeit ba lada uta u rangbah u pyndonkam, u sngewthuh ban pyndonkam, ngam ngeit ba kan bakla. Kata ka long ïing long sem. Namar ïa ki khynnah hi phi hap ban hikai naduh ba ki dang rit. Bad u ban kham lah ban pynbeit ïa ka jingkynriang jong u khynnah u dei u kpa, u dei u rangbah ba u pli u la buh. Ka kmie ka donkam beit tang ban ai ka kti kamon kti kadiang ïa u kpa. Ka kmie ka dei tang ban shu pyntip mo ïa kiei kiei ki jinglong kiba shongpher, kynriang jong ki khun u kpa, jingïatreilang. Ïoh ïa ki khun ki kti kiba mo, ïoh ïa ka jingsneng ka jingkraw kiban sngewthuh kein ïa kita ki jingkordor jong ka jingsneng ka jingkraw. Namar khlem ka jingsneng ka jingkraw, khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, ka pyrthei kan ai ha ki khun ki kti ki jong ngi tang ïa kiei kiei ki jingpynbyrngia, ki jingsniew, ki jingpynsngewbha, kaba ki khun ki kti jong ngi leh lada ngim hikai ïa ki, ïa kan ïalam sha kiei kiei kiba sniew. Te nga sngew dei ban ong ba u shynrang, u rangbah Khasi u dei ban shim ïa ka bynta jong u rangbah kaba U Blei u la mang na ka bynta jong i. Ngan ong ba kaba donkam ïa ki khun samla ka jong ngi ka long ba kin pynkhlaiñ shuwa ïa lade. Pynkhlaiñ ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar kiei kiei baroh ki sdang na ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada ka tlot ka jingmut ka jingpyrkhat, ka tlot lut. Phi, na ka jingmut ka jingpyrkhat ka thaw ïa kiei kiei kiba bha lane kiba sniew. Te kaei kaba nga don ban ong ka long ba wat ju ailad ïa ka mynsiem duh jingkyrmen. Wat ju peit ïa kaba dum. Peit beit ïa kiei kiei kiba bha shakhmat. Wat ju ong ba ka jingduk ka dei ka daw ïa nga ba ngan hap ban rai kut noh ïa ka jingim, ban shim noh da ki sienjam kiba sniew, em. Wat ong ba mo ka jingpang ha ka jingim ka jong nga. Wat ailad ba kano kano kan pynwit ïa katu ka rukom pyrkhat kaba khlaiñ jong phi, pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Phi, lada ngi hap ban sngewthuh ba lada ngi ailad ïa kata ka jingduh jingkyrmen, kat shaba phai phin i tang kaba dum suda. Namar ïa ka lashai phim lah ban tip lypa. Te wat pyrkhat jylliew than, jngai than ïa kaba lashai. Ai ka lashai kan deal ïa ka lashai. Hynrei mynta ngan ym shah mo ban ïalam bakla ïa nga. Ngan ym ailad ba kane ka jingduh jingkyrmen. Phi, lada phi pyrkhat ne phi shong phi pyrkhat tlot ïa lade. Lada phi shong phi sngew tlot, phim lah ban leh ei sha, phin kwah ban leh kano kano phim lah, namar kata ka la shong lyngngeit katu ka jingtlot. Phi shu sngew tlot, ki kti shu jem la ka jem. Ki kjat kam sngew kwah khih, phi shu kwah ban shong tu. Kata ka jingpyrkhat jong phi ka nang ngam sha kiei kiei bad phi i kat shaba phai tang da ki jingduh jingkyrmen. Te hynrei tang kawei ngim dei ban klet mo ba ngi don ïa U Blei uba ngi shakri. U Blei u thaw ïa nga ïa phi. Lada ngi tip ïa U Blei, lada ngi phai sha U Blei, lada ngi pyrkhat ïa kiei kiei kiba bha hapdeng ka jingduh jingkyrmen jong ka jingim, pynleit jingmut, phai sha U Blei ha ka jingduwai ka jong phi. Kyrpad ïa U Blei. Pyndonkam ïa ka Baibl kaba long ka ktien jong U Blei mo, kaba im. Nangta phin ïoh shibun ka jingai mynsiem. Phin ïoh shibun ka jingai mynsiem. Bad phin lap hangto ka nuksa kaba nga lah ban ai phi ka dei shaphang u David. U David u dei uba ïaid lyngba shibun ka jingeh ka jingim ka jong u ha ka por ba u dang samla kumjuh. Hynrei u ïai phai sha U Blei. Bad ka jinglah ka jong u ban ïai phai sha U Blei bunsien ka wanrah ïa ka jingim kaba jop. Te bad ngim dei ban shim sting ïa kaei kaba U Jisu Khrist u kren. U Jisu Khrist u la tip ba ka jingkhuslai kan ktah ïa u briew. Te u warn, u ong phim dei ban khuslai ïa ka jingim. Phim dei ban khuslai ka bam, phim dei khuslai ka kup ka sem ka naduh sngewbha. Uta u Kpa jong phi ba ha bneng U Blei u tip ba phi donkam. Te U Blei uba thaw ïa ngi ne lada ngi bret lut ïa baroh khoit. Ngi nai kit ha lade kum u briew. Namar haba ngi ngeit ïa U Blei, lada ngim ngeit ïa U Blei kata ngam lah ban ai ka suggestion. Namar ïa lade nga sngewthuh ka dei kata. Lada ngi shaniah ha U Blei, lada ngi ngeit ïa U Blei, ngi bret ïa kata ka jingpyrkhat ka jong ngi baroh, ngi ïaid beit, ngi face ïa kata ka sngi kaban wan da ka jingngeit beit. Kam don kaei kaei ka jingkhuslai kaban tynrong ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ba lada kata ka jingkhuslai kam lah ne, phin ym bakla ka jingai lynti. Hynrei lada phi ailad ïa ka jingkhuslai, ka diang ka mon kan ïalam bakla ïa phi. Te namar kata kaei kaba donkam ïa ki khun samla kim dei ban pyrkhat duh jingkyrmen, bad kim dei ban long kiba tlot ha ka jingpyrkhat, ki dei ban long kiba khlaiñ ha ka jingpyrkhat. Lada kiwei ki lah ban poi ha katei, nga ruh ngan lah. Ngan leh shitom, ngan trei shitom, ngan ïakhun. Ka mynsiem ïakhun ka dei ban rung. ïa ki khun samla jong ngi, kim dei ban shu shah jem. Mo, lehse wat kine kiba la ngat ha ka jinglong briew kaba tlot kiba bun kiba nga ai mynsiem ïa ki. Ngim dei ban ong em, ngi dei ban lah. Ïa khun, balei ym lah? Mo, to katto ka la biang ïa nga, em ngan im noh ka jingim kaba ngan ïeh noh ïa kane ka jingmlien kaba sniew. Ma teng teng u briew u leit sha kato ka jingmlien kaba sniew, dei tang ba rukom pyrkhat iba tlot. Mo, u sngew shah ïeh beiñ, u sngew ba ki briew ki ñiew beiñ, u sngew ba u long marwei, u jied noh da ka lynti kaban pynsniew ïa lade. Ka dei na ka rukom kaba pyrkhat kaba tlot. Te kaei kaba nga kwah ban kyntu ïa ki khun samla jong ngi ha kine ki sngi ba kin pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Bad kum uwei na kiba la ïaid lyngba kiba nga la ïoh mad ha ka jingim ka jong nga mo. Haba nga don ha ka khim khaïi, haba nga don, haba nga sngew long marwei, nga la shah ïeh lut ha baroh khoit. Teng teng da ka wan ka jinglong briew kaba sngew noh mynsiem. Hynrei ngam shym jied ïa kano kano ka lynti ban pynsniew ïa lade. Phai sha U Blei ha ka jingduwai, U Blei un ai bor mo. Bad ka da sting shisha kata ka jingkit, phi, kaba phim kit ha lade. Mo. Rai kut. Kat kaba jia, kat kaba long, tangba ngan ym leh ïa kane ka lynti. Te lashai kan plie ka lynti ïa phi. Kaba phim poi ka lynti kaba bha mo, kan plie ka lynti kaba itynnad na ka bynta ka lawei ka jong phi. Te hynrei lada mynta phi shah jop noh ha kato ka jingduh jingkyrmen lane ha kata ka jingtlot jong ka jingmut jingpyrkhat, phi shim noh ïa ka sienjam lehse kaba phin babe shirta ha ka jingim ka jong phi. Te namar kata ka jingkyrpad ka jong nga, ka jingkyntu ka jong nga ïa ki khun samla, ngi im ha ki sngi kiba eh. Mo, ngi im ha ki sngi kiba eh, te hynrei ngi dei ban pynkhlaiñ ïa ka mynsiem ïaleh hapoh jong ngi, ba ngi dei ban pynkhlaiñ ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad wat ju ailad ba kata ka rukom pyrkhat tlot kan ngam. Ngi dei ban pyllait beit ïa kato ka jingpyrkhat kaba tlot na ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Ngim dei ban ailad. Ngim dei ban ong em, ngim dei ban ailad tlot, balei ngan, balei kam long, balei kam long, nga dei em, nga dei ban lah, kan long, kam long mynta, kan long lashai. Ka mynsiem ïakhun ka dei ban don hapdeng ki khun samla jong ngi. Nga ngeit kata kan pynlait ïa ki khun samla jong ngi na kine ki rukom pyrkhat kiba tlot.